Ka jingjia hatangsko kalong ka ka bakta madyong ya ka jalahi baro ka wei. Hagaba nagani ka jingjia ladu ikamen simbru ki ba lui ki ba ka jingduk ka penlong ya ki ban trai shitam bat poi sha kata ka jingdu uno yala ka jong ka jingim. Uemali ka not shilong uba adalbot nongrum habakren biki nong thok kobor halor kani ka jingjia hatangsko walaupun pawe ka jing snokya halor kani ka jingjia bat kani kamdei ka sin ka banangkong walabu ya ka jingkali balai kini ki yaijia ulong kani ka pausai ba ka don bat kadang yai peteng kata ka jingti dau yong be an bat ka jing khai be an amdan bala banlen mano manoro uba nongrum laban rap da ka baong ba usngokmen bak sorkar kala thong ya kata ka judicial inquiry hanrai haswa banya chaprang ya kani ka inquiry ki arngut kata USP bat UDC jongga is Janja Hills kidai ban suspend no mardor namar kini kidai ki ban shim jingkit khli kin amla ban kantaj ba kim tip ai shushu uba dalbot walabu jingkeliru ya ka JHADC bat ya ka elaka sutnga ki bedai kita kinong pet kinong ri kinong sumar ba balai ki ngabjar don ayu shalendat lada ki ngabjar ka pausai ba kineru ki don ktilang ha kane ka kam be ai ulakan tu ke sorkar ba kade ban kem bat pensitam mardor ya kito ki bru ke badon kti ban baro ke badon bentalang hangta ngin sayoi ba sorkar kashim khia shisha ya kane ka kam kabalak ta madyong ya kajela bat kajat ban riu hi baro kawai ngapan pau ya kajeng sokya uway na prengki responsible representative amar kani kajing ja kambe kasin baningkong kadon siya kata kajing sokya ka bujur balay kini kiki ikiwancha kani kapan pau wa kadon kabat kayay beteng kata ka illegal mining bat ka illegal transportation kamanumla ban dinay mano kani kalong ba kipay ba baro kisaki kay mo ko apon kren na kalyang jonga hoy mas ngo kumen mana kalyang government ka constitute yata ka inquiry henry haswa ban ya shaprang bar kata ka inquiry ako apon kren na bashay bagi ki arngot khamtam USP bar khamtam DC jongka East Giant Hills kin soba ban suspend shwai ki bro arngut amar kidai ki sole responsible kinumla ban kantai kinumla ban motif bar kay ga ba honorable chief minister lapan pau ba ka jingjingai jong to ka jaka ba ki dan carry out ya kani ka main kalong tang apsan kilometer ngako an bu ka jingkali komno ka police department kamla ban reach out kamla ban lap yakni ki illegal activities ki baja hak ti kathan bar ka bolong lingo kan jangai kan no na po DC office hata jaka kan jangai kan no na po ka police station hata jaka lada justice honorable justice kataki urang la ban poi hak tu ka very spot kan EU king taki police kan EU ta ka district administration balai ka don ka jingi adukan no mamla ban assess se kata ka surok nara ka don ka difficulties in assessment of the road I have to put a question bakata ka jingkali ko aban bo bakini ki ba main ki ba sai pat yu niu doyong kumno pat kin ya kin chalan bar kumno ka transportation ban penkit yu ni umar hakano kalenti pat ada ki ombam don ta surok tikani kalong kajing perem ka bajur ban ngakwa bagani ka present government of the day kam dei ban syukuran sudah ketien ngasngo bakadei ban penpau da kam action speak more louder than words no any other can believe except by action kamut bagani ka present government of the day kadi ban suspend ni ki armut nomor ba kata ka jingong bamdon illegal mining ka jing bamdon kata ka illegal transportation ngamngait daki hajar tali ki trok ya kani kala pausai bakani ka activities kala ya la slam ba tikani kadi bang ko apan paun kalyang jongan mangamla apan susngap
Ngawan penpau bakat nu ki mensim kesiar ki mensim rupa. Ya bendu no. Tanah kadau ke jenglong duk lasa exploit ye ki. Badia baru ki ba involve. Hanika kam kidi bangat ha ke jeng perstop. Hang tangin si i. Baka government of the day kasim serious. Yani ka kam. Kabalak ta madyong khamtam ya ka street ya ka cai bandriu hi baru ko. Tai. Wakum buai na prenginong mikmat burung ke jikir khalia. Bar kumju kinong song senong jong ke jela baru ko. Iko aban tip ki kita ki high level. Menu badon keti. Hakani ka illegal activities. Kikam baman. Kikam lebean. But hang ni kapor ako anbu ka jingkali. Big question mark. Ya ka district council ka bakam bakaday kata ka custodian kanong pait nong kami ya jaka puta. Kata ka bakam bakaday ka atiar ka ban pait banri wat sumar. Ya ta jing long try ka hok long try. Jongi ko majak banri khamtam ba khando siap. Ngabu ka jingkali. Ya ka JHDC kumno ka sangapjar. Wan ngabu ka jingkali ru. Ya ka ilaka sutengah balai pisang jar don ayu shalenden dalam pisang jar kapan pau baik jak basai ba kapan pau sai ba ka don keti halor kini ki kampean ini mo kwa pau nakaliam chang ta jing sukya halor ke jing du mensim boloi-loi ki basa exploit tanamar ka daw jong jing dup ban penbiang ya kita ki high level